Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anton. Very good girl. One, two, three. Kashnong Maori ba kabadan West Khasi District hapo ka Rambrai Jurngam constituency. Kadi kathan kabadang Saadin hakapuli puti Okay. bakadon What is your kamsisha. name? Bandan kislam Jing start ki bapaka. Simne. Where do you stay? Ka bakhaput bat kajala Assam. Where do you stay? Kadon ka school ka bakarteng Lam Jingshai Upper Primary School. Kabalong kalenti Jing start shaki khun jong kate gishnong. Kalam Jingshai Upper Primary School kadaitang ka school shimen kabla seng da uba Browster Lingkoi bat kalayo jingkershan da kalam Jingshai Society. Kadon hakathau kabahap hapo PO nong ston ban BPO nong lang hapo ka pin code nyo khandai lai iwe khandai ka school ka ai kala jingpuli ki khna na ki long yin ki baduna ka yo ka kon bat ka ai jingkermen ban kentiu ya kalawe jongki. La seng ya kani ka school haga shpotrik urimpang arhajar arpo bat nadu kati kasngi kalano senyang shibun syakapuli puthi jong kashnong. Wala kadai ka school ka bathamai Henry kalala ban pin ishibun ki senjam ha ka ban ai jingnang jingtip ka papaka syaki khna ha ka than ka bladuna kalat jingpuli. Jurit jong ulat pathai kubor syakatai kishnong layo ya kalat banyakren bat ba broster ning koi rengkat kinong hikai bat ki kena school. La sakhiru ya gajung tresitom jong ka headmistress kong Sharailin yau pnyau kabalawan ra gajung kala sya gajung yat bet jong ka school bat karoi ka par jong ki kena ha gajung nang jong tem. Kajung pendep hok jong ka haki kam school ka pen isai kajung kit kli bat kajung angnut ban kentiu ya kayo kakot jong ki kena kashnong. Keteng jong ade syara lim yok nyau ade nang nena ko sinong moriba hi baban hikai mereka school lanjing syai LPN school moriba oi kawe kabenta kade kabang ni kumki sinong kumau bangade na po sinong kade kawe kabang i ya ka kabenta sa pangki kana school ba kalong ru kabang ni snolem na benta ka po sinong po tau kade kabang wan yarap lem ba knang bagi kun sinong kun tau ken la ban smutu ba ken la ban kantam ki ki pa ken la ban Seng tu ia kita kajing sem jugi kun duk bidang red baki nyok kita kajing senang jing start ke bapura. Baki kun ki jong ki kun senang kun tau. Dia kata hi ke bang aku ande ta kata kajing yok ni kajing in ngam da perkat kata. Dia kawe ke benta ke dia ke bang ngalak ban perkat ngam da ka senang ko tau. Baki kun senang baki nak ban tip baki nak ban net chang chani satai. Naduk baki lalak ban wan kumbaki license of sinan baki nak ban wan nak school baki nyok kata kata dry kita ka jinang jing start wala kita jing lak si barit baki yok kin hikai ki lak ban hikai ki kajing hikai ke ba kodor bangan hikai di kena hantam ka akor kai di kena hantam ka akor keburam jadi kena school
bakum no bakin day ban burom markilian yati parak kena ngane hantam ki kena school ngadin nang tabat bakum no bakin yo ban cak skor bahaya ke ban hikai hat school bakin yo jingmut ane bakin nak ban bat ha ki jingmut jing berkat ki kena abang ai kano kano ke babahatam na ka banta ki kena oh yung system ha ba hantam ni kung ki no kendong ki khasin no kendong ang ba aba ki pakwan sa school hantam ni po isna po oh sibun kilat na nagi jeng ki hikay let's say haba ni hikay lada unga ban sinuto nga ban taw da ki pat kilat iki kena ba kena makin ban sinuto let's say ki don ki kena ki ba runar deng la haban penjem sual let's say ki hapan berniai kino ki kam ki ban tan tanat ki la ban hikay Eta kin bakin laban sinuto bakin laban singap bahaya ki jing hikay jing hikay Yakin. Hakaji ijo nga pe hakine ki hakine ka school kalong ba kum kini kinong seng or kadai pababha na kabenta ka po sinong bataw bakila seng kini ka school kadai ka jing ba kala ni ka jing ijingay ka jing pi ba kum ki kon sinong kun taw bakin lakban wan hakine ka school bakin yo ka jing na jing start ka bapura ka jing yelek ka jing kinong kaya lakban orang laban ya challenge ngani laban i kata bangin la kumno bangin laban hikai bhai ki khna bakin kiu bha haka jinang jinsa ba kum hang ni an sang don ar ki school te ka baka im sa haka ni school bangin don ban im ngam pan mai kam nang kiu kita ka wi school ko badan bakna baki wi school ki laban yo i ane kum ki hapo shna po ta ki ba pha na ki wi school ki laban pha na po shna ba ki yo ban yung i kanya kata ka jing kiu la ne ka jing nang jong kita ki kena ba oki nang kiu ba bagi la ban yele kita po sinang bagi nang kum kinang hikay bagi day ban i da kita kila kilim ki kum no bagi la ban hikay ba ki kena Kasi takan ikan ginikain ni kailang iti. idon sangut Ako din yung ginikain isin lagay ng subject na kaya kumot lang. isim la ka jong saja kata ngala bersyang ban hikay kum ki kena na persyang ban hikay ki kena la ki jong ki subject la ki jong ki benta ka jing hikay ka jong i bun ki kena ba yes ngap bha yes skor bha teng habang i ki kena kino ki kena ki ba don ho kata ka jing thmu ba ki wan school adang i batai hikay ya kino ki subject ong ba ki skor bha ki ngap bha adang ki jing ki ru long ba ki lala bha ban juba ki ka bang ki te kadon do teng por bang ki ba ka ba ha ka jing jung thi la share ni ku ban long kum ki ki le thu kita hala ka jong jing ha ka jing wa jung ki kam tip ya ka bala shai mo ya kata kin point em ha kata ka thong ne ka jing i mental ong ba ya ka bang ki ka ya ka bang ni ai hakil ong ba itu ki ba snap at skor bhal ong ba ki ladang ki juba be ki la ben ban juba ang pindi ka im si jong ki la kwa ban long kita ong kila juba kita ngak ban ni kata ada kat kata ngak ban kesan Kayo kakot jong ki kena kashnang. Uba browster lingkoi unong seng jong ka school udon katong ka basyai ban kentiu bat penroy ya ka perkhat perdan jong ki kena lingba ka puli ka barius pa ha ka jingnang jing tip bat ka akor. Ka school ka persyang ban ai ka jing puli ka barung ramsong bat ka bakentup lang ya baru khamtam ya ki bawan na kithan ba jungai baduna ka yo ka kot bat ki balik school tang ha ki jakarin. Ka jinglong jong kalam jing shai upper primary school kalong ka nuksa basinna ka bapen i bawat ha ki jaka barit pat baduna ka jing yero ka jing i jing upat ba ka jing trailang ka imlang sa alang kala ban wanra ka jing sngow ba bat ka jing kala shuju uba Darius yaw pnyaw ubalong udukot jong ka school managing committee uno senyang da ka jing kershan ka baklan ban penyat bet ka school ka jing dan benta jing ka pen iru ya ka jing trailang jong ki pat ba bat ka school banwan ra ka jing sngow thu jing mut bat ka jing ro lang halor ka jing dan kam ka puli puthi
Kondisi bunyi pi ba bertang koi di win prenki di ba di dalam thai ni bu setelah ini ba pindah ke sini di juga kalau ini kena macam tahu ba bani ba ini bu pelong pi bu pinceng school Dasar keblai sibun na ta ka jing kali jong pi jing tmu jong ngana duk mchwa ba ban seng ka school ma ane pu snong kam dong school ka don ta we ka school rit government sibun ki kena le ka tan kong ba ngai i ki kena ba ki ya chane stai cha kha ta pat ta ka jing mudur ka jong nga ba ki kun jong nga ro ki don ma tmu kum no ban lệ thì nạ bàn phạ cha quê rụ thèm liệu lạt thì đón cái những thu và barit dòng nga và persiang ban siang da school nama ini ki kena ada bu da school kino myo shu ban le chang ya sene tai phao tap mà nó đụng chwa ki kena ini ki chu he tang ka nyang re ka ta ka school pule kam kim yo kim don đây là kata kadau ke jing ka barit ke jong nga ba nga wa ban nga sang ba nga i ba ini ki kun ki jong i kin hiu kin yo ban pule ban puti ka ne ka jinang ka jing sat ba ngi smell a ki kin jasor ba yo ban pule ban nang ba stat nandu kata ka for hi ha ki snem al hajar afel nga persang ban sna ban tre da ka bormet hi ya kana ka school aduk mentah ngi akalsan da ka bormet ban siang ban yele storm ki ya kana ka school ban pha ki kena ki london ki kena ki bawan ban ka school ne aduk mene kini kisnyam ki bangta hot nga i nga po snong ru ki don ki be kasan kum ki long mi ki long fa wat la kim don kita ka bor ban yele da kita ka bormet ka bot pat ne kano ka jing siu ngai ki ai kita ka sim ba ki kini ki pa ki la ya no nyang lem da kita ka tiên và tiền giải mà sim lang tum yang ba na school ang ne tus nong nadu barang sedang na school kimdon kino ki ba kan tho ngai ki ta ki jing ka long ka wan hi hanga da ngala tre ngala sedang ya kan school ki bun ki jing và jing chemstom hanga namar ngam yo ka kheng kadang re nga persang da ka ki bor ki barit re ki sta ki jing ka tho chane sta ki don ki ba kan tho ta re tang ka we ka jing sneo ka jonga ba mas sneo du ka bor ka sor na hakal yang ka pisah ban kham pan bahai chu tang tai la tulik yang banyak untuk ya keyboard district na keyboard department yang sokat hawo dai ya kan ka kom school kuno ai ku gitu sar ngala persang ban lek keyboard district keyboard sokat along kumne ki ocha ngomlen bang yuk sungeo ba ki ai man sim hi kum keyboard district keyboard sarkar tang ba aduk mentah tempat yo jingarap achua ban seng ka school ngala lek mi sa keyboard sarkar keyboard district ki ba dai pet na kamta kum kene ki school ngala lek mi ki ai ta ki jing tho mà cũng dụ mentah
layo kum kaneka ba kum ka sarkar kala itu ba kum ka ter ki wat lakin pat biang ta ki kot selaru ni lalek kot siang man ka por ba le ki ukes ban hampan pem itu ba ni kwa kum ka skul le ni kwa ba lakum no sarkar wat mentalai yo ke itu kum ka ri kunai re ka jing kwa jing ni skul lada kum no ka sarkar kan ai lada ka ad hoc skul ban yo kum tang em kata ke namar ha ka jing sneo namar ya kano ka kam warda naseng mangan seng mangikum ka skul private ru re kata ka jing tha jong ka sarkar ni habut kita ki kendon ba ka sarkar ka ai ya siap ki latun si kot sla habut tenti ya ka hoi jadu umta ki don ki dikot te ka sapeng jonga dei Dario yok nyau nasyong asa amne ako sinong morita jangan sedar siap Ya ban itu ikut ikut jong kami magi di skul. Ikut mau kami skul berarti kena kisen kini pa si education amir skul. te hakabaya dei bat tanah skul dan sibun kijing ni i haliang ka skul dan sibun kijing haliang dongi kijing par dan sibun kijing namar ba hamtam hangi pinong pendong ba ngindon kata kijing nang jing start te ni don kamen sim ban trelang bat pinong hikai rei ni don tang kamen sim rei ban ai bud ban ai bor tade nimla namar ba ni don hap deng jing dina kinjong ta jing nang jing sip ten rei ketum ka jing i donga nagaliang jong ka skul ba kaseng ka skul te bat kumjuro ngadai kum membar jong ka MC sing kenduk sibun kijing marba teng hawa lawan kadiman nakino hikai ban pan eka bel jong benai sing ya kenduk sibun kijing sing habom ban sing haban ya kau hi pilat tang ban seo bat don ru teng bang haban pending